Kini kelong ke jing pemna pajba ke badan kam ke bawan na ke social welfare department jong ke sarkar Meghalaya. Hakum kini ke por jong ke jingwan jong niu klam jingpang COVID-19 ki don shibun bha ki jing e na ke benta ki long kemi bat ki kena hakaba ki la mensha ban ben hayeng hasem jing sha le be ejot hayeng ne ha jakatrei ke jing sha ktakti hakiba klan bor bat ki wei de ki jing e kini kala ban yalam yaki sha ke jing diaw men siem bat ke jing yok kem yaki jing pang beper sarkar kala long ke belapen kre ha ke ban yarap yaki bat haba ki long kemi ki syam yalade hakum kitei ki jing e kila ban phone hau ne u woman helpline toll free number iway pra iway ngan ong biang sai sisien u woman helpline toll free number iway pra iway ubatri kam boro ar husau kenta bad ubam don kam ban siudor AA ki khna ru ki basyam yaladi ha ki jing e ha ka ba ki sha pen bor ban bella la ni sha khata khti la ni ngan ha ka jing di drugs bat ki wei de ki jing e ki la ban phone how new child line helpline toll free number iway not kndai pra anong biang u child line helpline toll free number iway not kndai pra ubatri kam bara ar pusau genta badu bam don kam ban siodor ai kerman ba kani kan long ke jing yarab yaki babon balang kublai shibon